Ka Dorbar Shnong Laitkor Mawrie Lumheh mentakasngi kala Pynlong ya ka Jing Jurip pan pentikna yo ka don kano ka Jing le benami bat khai bean daki barjala habaya kren bat kinong tho khubor urang ba Shnong jong ka Shnong uba pensyai Mawrie uloong baya ka ni ka Jing Jurip la Pynlong ban botien ya ka rai jong ka Dorbar Shnong ka balong ha ubnai no pra jong snem baladem kala rai ban omsha ya ki barjala ban le ki kino ki kam khai klem da don ka trading license ka ba ki la bo por hapo kan riu banai Nang ban rat ingkong ya ni ka Jing tray kam binami nang bangin la ban ya dapat ya ki para si KHASI jungi sini makin la ban seng kam seng jam makin la ban tray ban kata nang ban la kita tengi sim ya kata kara gitu kok kasih tari uno pra aja pula ka balaya rai pai ba he ba minum sya syu ya borok ki barjala ban tray ban kata dan ban seng kam seng jam ko sam jungi ba dia kata ngi la ai puan riu banai tik ka director